ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shnong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Hadirin ke jingwan jurib bakendit jangki officer ketenat water resources lembat ki magistrate ya ka Khri ya ka balatmu ban pentrai ya ka project den nakaliang jangki pajba nong Shnong jang ka Thaiñ Kyrshai ki bakentop nado ki khasi ki garo ki hajong bat ki rabha ki lapenong ya ka jingilang pajba hapo madan Kyrshai ha ka shitirik ubnai rempang arajar arpuar ha ka bale shimbentalang do MLA barim uba KP pangyang ki rangba Shnong jong ki arpusan dali ki Shnong ki seng bahalang bat ki wei kani ka jingyalang da ka wei ka sur ka lashimnya ka rai ban Dawa na ka sarkar Assam ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar India bade ban Pyndam no shisendon ya ka Kulsi hydro project namar bakani ka project kan pengam ya palat arpusan dali ki Shnong khasi garo bat rabha ki badan hak hapun Jingelang jungi galong ban persya ya kani ke project namar lar ente ya kani ke project ke bacrong riu phau ar meter high nang thi na ka kilometer sharum jong Shnong Kyrshai berupiam te kani ka dam site kan tap da ka jing den yik lai tliwa kawai kawa ka dei ka Kulsi ribar ong maki ka Assam language ngi dengi ong Khri sakwe ka wana rambrai khap langpi ka tu ki ong ka rambrai ki ong ka Siri ribar kawai ka wan nang thi na room langpi na ka Shnong dron ki ong ka Dron river ki ong ka Duran river ten la Shnong lang ni ki lai tli ki ha ka project hydro ban kintrei kamot ka kan tap ya ki kum ki ni ki official report jong ki ADM West Khasi Hills ngalapek kum ka survey works ke ba inspect maki kan bat ka jing jungi pai baru kan tap lagi ar phosan teli tam Shnong kadang tam besi kidon Shnong ki ba mar khap ki ba ritru tekni ki Shnong kin long ar teli purely hapo ka disputed area. Artali ki Shnong ki belong purely Meghalaya kadai ka Kyrshai bat ka Dalbari. Kawai ki Shnong purely Meghalaya kadai ka Rajabala. Ketu pada kereng thi markhap ketu kawa Kulsi kalahap no ha ka Ribhoi district kamut Shaphang Shatai Kamrup district Shaphang Shathi Lammingi kalahap West Khasi Hills bat kata ka Ribhoi district. Dan namar bagani ka kan tap iki arpsan teli ki Shnong ki priu di badon hang ni Shnong ki bler ki spa snem haban display seki to kani ka pramtra board kepadai jong kata ka Ministry of Water Resources kepadai ka pramtra board na I kum ka report jong ki offer ya ka land compensation lai ka yeng lai ki ding kwai lai ki ding thung jing thung mo ten rei pai ba pa dei kita ong kam don dor si sin ba kila mi no na ka yeng baladon hang tu na ka sem jong ki na ka per jong ki na ka thot jong ki na ki lengkha jong ki bro dei wat ki yo makana kita ka compensation kamla pat ban penlong ki kumbalong bos kata halaka yeng halaka jakala jong ila song la sa de na kata ka daw da kawai ka sur da kawai ka rai niya rai menin galong ngin kaino si sendon ya kanika jing thu bandon kata ka project hydro hang ni ya kata ka Kulsi hydro project laki ai yang i kata ka offer ban ai composition laki ong bagani kan kalalong ka to spot regi pedengi khen bet bakaning la duno iki ying ki sem bangi I bangi song bangi sa na du handai ko long haru minta Tena kata ka daw raibet bat mangi khasi bat garo bat rabha bat hajong pergi-pergi nong Shnong hang tu ban ong bangin kenyo ya gani ka
project nai pen wit su yang ni nai pen kulmar Khri su yang ni Dawa ya sokar Assam ni Dawa ya sokar Meghalaya mar ngait baki la da klem trilang maki kamla panlong ta kadam bati ka sokar India mo ban ong ba kin Pyndam no chi sundam ya kani ko project nagaliang junga simet bade kumu nomi khmat itu kejaka pensim snem kat khnai terik jong ubnai February ru ngarang pha kai chingtho agai ji soilang bar gitu kinong Shnong suwa kata umai hoping ru ulong mele to kopor na du kasem kat khandai spa khnai pu sau namar ka long art ko prasnem hadum tau snem ni kum ka parti ru kum mi khmat ru kum ke local leader ru ni persya tu tan nel kene te ki pai ba ke long kum ju te ngal le ki presentation jong ki la bon tli se to ngala ban sen ni pi sibit ko we ka copy tang ban pitip te nga manin ha ba sha kho thang tu kum ta u nong khmat barim bat uba long local leader te ngala simlang karai bangin le ban ai ke ni ke jing tho so ship ni sa Assam ban jo Meghalaya nangi ke tu ka sop komiti jungi kali yo ban Shnong ban tho ban tar ban tungkhe ko babyang baca katai ke bram prabot ba kilik phai no dag basuk no to ka chaka lem kopta kan kejing khi ki pai ban kanam kut kan mi ke jing ke baki haban ke Khri maki